Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamenta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ki contractor ka Khasi Jaintia Government Contractor and Supplier Association, ki ba pintre ki project ba pher hakileng kari Khasi Jaintia, kin thop ya ka jal jivan mission. Hadu menta ki rang haban mat ik jing namar ka jing bampat pelat ka sarkar jilla ya ki bil jongki wat hadien bala pin sngo menta la bon sien haka arfu artrek we yong arja arpin riu ki nong yalam ka association ki la let ban kin do yo ba RS Nongbri Chief Engineer ka PHE ban pan jing shai halor ka jing slam man pelat ya ki bil jongki haba krench kilat pathai khubor nakaliang uba FD Ramset Vice President Ulaong manakaliang u Chief Engineer ula penshai ba kajing slam banyo ay kibil kaday na mar kajing mampat pelat ka sarkar pedeng Ulaong ba kapisa ka basa kaday kumba khat pras pa klor kumba labatay kata khanday pa klor hakaba Ulaong ba ka sarkar kaday banwat kilat kilinti da kumway ban penyo no ay kibil gijongki kumga seng ni wan you can do yo chief engineer hangne ko chief engineer ka PhD phang ka ba kusane ka long halor ka kijing bomyo hi ki bil jonga GGM adu mata te ka jing kren ka long ka bala sultanat ten mar da kijing bomyo ya ki bisa ka long adu mata ka long ka te hi kijing bot pelat jonga sarkar India ko Delhi te rei ka long na ka liang jong chief engineer long ba kini ki skim mata ka la teng biang ka ba ka la ya sanjru ka ba ka ni lat thai ko bor ben gane ta ka le sain ta ka nomor dam ke GGM2 kan teng biang nomor ke GGM1 kala kot tenta kala teng saka GGM2 ti kidang pen kre I kot kisla ban penbiang ban submit ako beli de na kata kan kalong ba tip adu lano nomor ba kim ban ai kata ka por ka batikna ini ban pendap de rei kala long hisya ke ini kontraktor de bat nagaleng ke jongiro kala kentu yu ba nang thaulat no na kanono ka galat lada de na ka phone jong ka state ro panang siu no ini kontraktor dere ya kataro wong ya kening si kren cejrong no ka la long bai kini kniat ski wasa daga ga jing lam ke jong ba un sebu ya ke jing kendu lang ya minister in charge ng PhD rangkat bat ni ki contractors belia kren ya ke kam de na kaliang ke jongi kalong ba mentangin sakatu kan epor ngen yai apchuan dari kalong balada ka sarkar kalong ba kam sim ye ke jing kit krit ban pen khut ye ki bil ki jongi ke bangila trai sitom ban pendep ye kam kalong ye haban ban se ban sim no de ki we ki lat ro namar ba ngila yai sha mentala komba arsnem ye namar ki don ki contractors jongi pala pendep ye kam ro komba nadu snam arjara ko or koi bat adu mentaro kempat yobil bat kawai ru ila kan turo namar kidon ki contractors ki jongi na kalenga rigasi jantia ki jongi ni ka state bro kawai ba ki ladap iki kamro herai ki kempat submit ki bills dikata ka de kam jang fest tinggal kan tu yo chief engineer man kani ki no ki kam ka ba ki ladap na kalian jong third party ro kalam ba kila certify kata kam ba kila hun kau long nak kalian jongki nong tray kalau game day waktu Islam pada sopir no ya ka ya ki bil berokoi haba day waktu sopir kita aja day kacing keren kacung ni kacing bomohon ini kacing bomohon kalau kata ka day ka wega jingkeli babi keli tenrai yang mentah sekatuk keningan yai absuan nomor ba nak kalian jong chief engineer ila kular ini ba yang sabun baik no kerki ya ka meeting bat no minister pada ipet pada hadu kalau bani kendur yo chief minister de lada kata kam long kam kalau hang tangin sa sim ya karai adu lanu wat saya adu ngata ini kita yo banwan ni menda saya ban pendek yo tadi kendu yo minister pasal kawai ro kalau bang nakaliang kejongi ki jong keseng ki pan pau ka jing sukhia namaro PUE ba chumi khubor man la ka por ka tu ko bong ba ka khandai spa koror kan sa poi no shen te rei kum kata kalong ba kam dei ka ba shisha nomor hadu menta kam pat poi ka dei tang ka ba PUE tang haki media te rei langi dalawat e ka jing shisha na ka Delhi ba dei kalong ba ka khalam pelai ai te ka dan shisha wat ki bangro nga shui tu EP bagi mana kini gisngi kala phone ye ki contractors jongi ti ba simlun bagi orang ba pek ka sarkar menta kala pelai EP ta ka pisa menta te rei
kani kalong ba nagalian kijungi ki nong yalam jong seng ni pensyai ba kampat dei ke ba shisha kata ke bohong ba gin sayo eta ke pisah ba kandai sepak kror Desa kong bakat nu ai kasai. kata kejing sa ke ba kejing ken ke ba dikena kalong ba nyimpan la rai ka jingong jong chip engineer bil bro khoi kalong ba kadang poi ke ba ki kat pras pak kror penting bil ke badan kat pras pak kror tam di kalong bagi bil bila poi hang ni kadang mentah kalong bagi bil bila dap submit lagi division ke buker kalong bakal aja kelakot ke mata kandai sepak kror tam ya rai ka borok ke wei kalong bagi bil ke benang sa apo state borok ke wei kenlang mo submit kalong ke poi ke ba kat pras pak kror tam kene ke senam kalong ba nadu bestang ke JJM ni nadu na senam arajar kat kendai hadu mentah na kaliang ke jongi tengi wala penpau sya ke jing sau si ke bakrau namar ba page i kumba na kaliang jong kibor ke page kmi ba nadu na Delhi sedu state kalong ba i kumba na kapor kalong bagila long kumba la thok ke jingi namar ba mana kane fikan ma boong bangin yo Christmas gift haswa ka Christmas ngin yo dadam yo barok ro katu kane tere kata kamurlong mana kane ha benai March ro giong ba kane financial year la kunong ngin yo tere kata ro kamurlong te samanta kile sanye tu ka MOU ko boong badang continue biang kata JJM2 tingin ya sya biang mentah sa sipor kumbang ila ya sya mentar kat nisnam ngin ya sya sementara sa kumba si benai telada kani kam urlom te kamat bangi habban perkhat na da ko gelenti ba sengan sa syong perkhat kumno ngini kren namar na kaliang ke jungi empat ya kren ya katang yang parla banong ya mentah Nakaliang ba Banshan Lawai, Assistant Secretary Uloong, ba kajing kren ke sarkar nakapor cakapor, ban pelai no e ke beljongki, long tang kajing thok sudah. Nagaliang ka jong ni kum ka seng ni i shisha ya kata hakmat jongi la digi pet i kumba ka JJM 1 i kumba ka dai bumban ka scheme politics jong ka sarkar India ka ba ka popularize la de na ka banta katuga arajar saw election dan daladep ke election menta pending bill hapo boro India ka labon i kumba ki persangban tekti ya kini da ka wan ra si bon ki guidelines ki ba ka department ro kala semtinga ban pendap kita baro te henry nagaliang ka jungi pat ni pet ba kani ka scheme ni i kumba ka dei ka ba ka scheme ka ba kobro sisa da ka bata banai umi upai ba hakis nong baro kalong ka jimentoy sisa ka bakra te kai ka bangi ko abanong kalong ba ka bangi yakran ba uchim jinian bentan kalong ba kat ba ka sarkar menta ka penmi igi guidelines na ka benta kumnu ban pen bahashu ya kini ka scheme ka ba la trigger ki hakini ki snam ki baladam nagaleng jungi ka tor ba trei ka kam yimde ban safa ai ba kata kajing penbiang penbet ya kijing dan kam bar khat kana penbiang penbet kat badai bansha se hendrai ya ki bel ki bala sa pending ki jungi kam dei ban bat hendrai ka dang dei ban pelaj no nang ba ki kam ki de trei hapo apartment kim dei ban ko namar kumbak long benta kani scheme kabaladep bat ka badangsa ro ka badang bon ngalangai ki bon kisnong ki jongi ki bagani ka scheme kampat daplet ki badang tray ki badang ya hadu mentah te namar kata kani ka jing bom pelaj jong sarkari ka bil jang kini ki kam ki baladep ka bo yang hi padang jing artien langin pendap na em ya kani ka badangsa te habang yakran ba chief engineer ni sungtho ba nagaleng jong sarkar hi kadan betang ko gi jang not ba kata galong ba ya ka kam ka bala alat ka ba dei ban pendap lut ka scheme ka bala bu bala mang na ka banta ban penyo sik nong bar khat ka dei ban poilet te ya kani bijing penbiang inang ya penbiang ya kita gijing dan kam te hendrai ka iga bangi request hakmat jong chief engineer galong ba min ya kendu ya minister mereka len bad ya chief minister kumjo na ka banta ban request ya ki nagaleng jong comment ba kin persang ka bala ban thau de ko wei patalat kelenti omsho tang banta na Delhi ban yo kata ka bisa ka bukan na Delhi namar ko mangitip kani ka scheme ka dei 90 na central 10 na state tenrai kani gijing ka bangi kendo patkat ban pendap kita last sakat no production board na kata ni ya keren ban chief engineer ko ba ni persang ban ya kendo ya ka state government na banta ba relief ya kata ka jinge ka bagi kontraktor ki kendo na bagi persang ban awan ni we berkelesi nang ba nang la ban nang siu no iki kontraktor
nang baga kam kanang ya dek mat nang baga tu ketarget kabaki on ka 2.0 no dengan JJM 2.0 kabaki labo menta kabaki dangsanya MOU ka bankut hau arja ropra kam dei ban carry over hadian jung arja ropra yo do sundan dengan ide baik ban bo ketarget bamutang ide ban pendap baik ye badangsa bat ya kini ki bel ki badangsa bat ikam badangsa hapo juga ni kapor baru ka jingsiu ka dei ban long baik kaba ya baik ya renti shwa bagapor kan kot de nagalang ka jingi ibu ya kini ka jinga kran ka ba ikna bah ba ding chim engineer na barbagi isim ya ka jingi kli ba kini ka kam kan long ka ya baik ha ka department bah ka siat jingi ba ka ba ngila ya pressure bah yo si kalong ba nagalang jong ka state government ngila request si chim engineer kalong ba un persang ban ya kendu ya ki ya ka state government na ka banta ban yo ban penbaik ya kini ka kam namar ladangi up hadu banda depot kita ki kam ki jam ki kot isla ki jing penbiang da dong uni arajar prau lajar po haja tiga mul kakam kalau sakot lon te kenang ba kata kakam kanum sakot ngila bu ka request yo engineer kalau ba ya kran ba ka state government naga mata ba state government kanang siu no da kanu no lenti bakat ba bisa kanang pat wanda Delhi ngin nang yo no kita kam nang ba kita ki ongoing works ki jangi kinang ya no sakma Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya